Komisi Bantaban Penmi Pisah nak Bantaban Yarap yak Rilang Children's Home Nong Thamai ban penmelan ban lat nak jingmlien ba sniew kibayalam ska jingjan kamadan ting badminton club kala pynlong ka tournament nak banta kinong song jong ka than nadu ka hinyo trek uno pra hadu ka spho trek uno pra arja ar hakani ka tournament lawan benya sim banta da ki rang bat ki thai lehkai badminton ki bakun thop ru nadu ki blasan larang ba bat ki hybrid ru kumjo labon kro hangni ba kinong lehkai badminton ki ji lehkai ha kamadan cement bat ki juban saw jor haba or ni bakla ha ka por lehkai banyada na gini jingman saw ha por lehkai uba dasak lamari ulano senyang daki karpet lehkai dangshan balala ban penlong ya kani tournament ka bajau lawan mai sakhi lang ha kani kasi penkot ya tournament dau ba das khiat lamari haringkat ka jinga don lang ikong balerinas im DSO West Khas Hills District ibolong ru General Secretary ka East Khas Hills Badminton Association kinong elam snong ki samla bat ki hybrid la airu ki jinga rap bala yo panyalum daki de khot ka madan ting badminton club Shakari Lang Children's Home Nong Thamai balawan ban priang sobha dei Father Genesis wan yang bat ki khna na kani ga jakasa jongki tamban ka madan ting kamaru ngora ki pun juga tai ki na jagari lang children so idon ba sapoy mon tang tai bat idon ki khna ki bagi la pasbar ki don ki buli bat idon ba tre such information board, Babalong inviting